kat nungut na prenjupi kibala experience ya keniba la rafi ying hakasin ka banengkong halor jong ke stage kala bandai ke pulpit kala bandai ke stage high school kala bandai baki khot phi ban ying man keren AA halor jong tu ke stage kala bandai baki perlok jong phi ki nget jupor phi man keren halor jong tu ke stage but kad ba fidang ying halor jong kata ke stage kami kata ke sep na kamet jompi kami kata ke sep na keselang mat jompi hakaba ompat judon ka jingshit jong kanu ka liur kabala pan mi sep yepi kumba kami hakapor maping halor jong ke stage jing khnyo jong ki ka jing khnyo jong ki kejat jing torkhong jong urandang bat ya ka ei ka bab himut pan kren ya ka ei ka bab himut pan ong piklet no ya ka bat habab hi bet cho te upaj ba phim yo a ro em but don't ru kiba shuying but ong kublish pun thank you but kishong no lada kane ka ju ka jinjia kala jujia haga jing jopi anong pi perlok pi jonga wanom sngau kane ka ju ka jia haga jim jong unu bru ka jia wat haga jim ka jongaro hoj kumbang ngai thui pi pa ka don ka wei ka course ka ba ngala launch na kam ta jompi Henry menta ka sing an IP ka wei ka tips ba pin le tu ying yilate hakmat jong ka yit khimi penshna ya kadur jom phi ka balak phojat fila ban penbiria yilade rkhi yilade and try to make fun of yourself but to shim ya ko wei ka jing ye thokana tu kren yilade kumba fikran yaki perlok jom phi tu mudur ba otu bri ubadan hapo jong ka yit kide ki perlok jom phi ki basngap ya kata ka jingkran ke jom phi le kumne man la kasngi penbiria yilade finlap hakawi kasngi fin salong ki bru ki perfect la da fim ngai persyang fitip bakane katrik kamde katrik kaba tang maphi manga ki banle Henry wat ubru uba paunam tam hak perthe William Churchill u prime minister jong ka England jule yakane ke ju ke practice perkhat phikat ubru bakhrau tam hak perthe ubru uba lalong u prime minister practice but ule yakane ke ju ke tactic but kala ban yerap yaka jigim jong phiru kum jo fitip dan ka gawi ka tin ka bong kum ne ba ka dau ba jong kata ka jing ka bangi kan tu haka jigim jing ka de ka jing ting hatu fengin ni yakane ka jing sha hoj kan ni ka long ka jing shisha ka dau ba jong kita ka jing ka bangi kan tu haka jigim jing ka de ka jing ting hatu fengin ni yakane to pai ka jigim jong phi hatu de ni ka jing ting jong phi ka long ka dau ba jong kata ka jing ka ba phi kan tu haka jigim jong phi jing ting ban kli ya ka samla denim de jing ting ban ya tho ya ime ba hatu fengin ni yakane ba haka jing ga jongi kata ka basic problem ka wan namar jong ka jing ting ya ki perlok jongi ladangi keren yakini yo ki perlok jongi ki keren ben kin rekhi yangi ka jing ting ka jing sha bishar a fear of judgment ka jing ting ban cross ya ka surok ka jing shape ting ban shim ya ka no ka action haka jing jong pi ka don ru kata ka jing ting ngakan mau haga por ka ba ngidang le school ngadon ka doubt haka jimur ka jimbar khal junga ngamut man kali Henry kadon kata ka jing ting ba yo kumno habang kali barak khot ki tip lut ya ka jing jubab jong kata ka jing kali Henry tang mangamar we ubom tip ya ka jing jubab jong kata ka jing kali ka jing ting atuh julab na em ya kene haka jing jong pi mentah in case la don ka party hayeng jong ki perlo jong pi yo kumno ki khot e pi ban sharp fitting ban sharp fitting ya ka jing sharp bishar tenem ting la da village hayeng mane village jing ya seng haka to por pidon kata ka jingteng yo kumno uti unong penyaj jong ka jing seng un khot yanga ban kren lani ban tuai lani ban kren ka jingteng a small fear in our life ka penlong yangi bangin sakut bar ka penlong yangi bangin don kita gi jing haka jing benin deh pateng habang ye tho khana bat ki perlok jungi ngis ngo bakilong ki bastart ki tho khana ngis phang jong kata phang jong kanej phang jong katai bat hagat por ngi shaping yo kumno uni perlok junga un keli ya kata ka jingkeli ka bangam ti ban jubab bat na kita ki dau jong kita ka jingting haga jigip jungi ngi pen kela ya ka jigim ke jongi we display a fake image in our life pretend ngi le bangin tip and as a result of which ni long kita ki eki ba ngimlong hakajim denim de but ni do no ya ilade and we lose ourselves and we be what others want us to be but hagabak hadu ni long kita ki bru ki ba ki we ki kwa ngi bangin long om kita ki bru ki ba ngi kwa ban long Henry kita ki bru ki ba ki we
ki kwa ingi mangin long pat ni do no yala ka jong ka jigim jungi pumtangan ong pi wanam ting lada fi dan kanu ka jing duna ha ka jigim pi wanam ting lada fi duna ka jing start wahat ka jing start lada fi kwa ban long ginong shat late attend ya ki class lene page ya ki video persyang ban shat kanang ba kata ka jing leran kanong one show ha ka jigim pi kanang ba kata ka jing ting kanong one show ha ka jigim pi day na kata daw ngong pi be yourself, don't try to be others. Hato fitip nem ya kan ke jingisya ba mapi mga ngilong ki aktor ki ba kham tebit bani ya kitu ki aktor ki ba ngiyo I hapo film mga tip bon na pranjapi pinam ngai ngene henry kani kalong ke jingisya hakapor ba pikitia fio I ya me ipa leni fio I ya ulok leni ya kalok ka action japi kalong kumto enda la poisha school leni jaka 3 jaka bala jumpi ka action jumpi kalong kumto enda fi kendo ya ki perlo jumpi enda fi late man kendo ya usamla leni ya ka samla jumpi ka jinglong jumpi ka behavior jumpi ka jingkran jumpi ka lapher pat mental la fi kendo ya unoh kai leni ya kirang pa ka jinglong jumpi ka long kumto la fi late shaying khawai ka jinglong jumpi ka long kumto ka behavior ka rokom kran jumpi ka long kumto henry la fi late shaying ya briu ka jinglong jumpi ka jingkran jumpi ka behavior jumpi ka long takom to film long kita ki aktor ki ba kam tebet ban ya kitu ki aktor ki ba pio I hapo film kani ka long ka jinghisha de na ta dawong pi wan leran pi long ki aktor ki ba kam tebet wan leran lada fi duna ka jing start wat ya ka jing start lada fi duna ka jing tip kli ya ka jing kli kumne fila ban long a real self, be yourself pim don kam ban long duplicate ue uba pimlong namar lara pin persyang pan sengau phai ki we fin end up you will end up pretend to be others not you but haga bakut fin do no ya ka jing ka jompi namar ka tanga ong pi wanam ting wanam kuslai wat ya ka jing nang ka jing start lara fiduna wat kidon shibun ba kino hikai kidon shibun ba kikot kiban hikai pi leng ba jong kata ka jing nang ka jing start ka ba philai yo ha ka jing jong pi kan wan biang sajisin kata ka jing slur kan wan kata to confident ha ka jing jong pi but pinlong real yourself mar kata rekhi bar pen rekhi yakiwe ro artat namar tang ka jing rekhi dalade yalade kalong ka best solution ban penja ya kata ka jing ting ban penja ya kata ka jing leran jongi namar larafi rekhi lupa yalade nada ki wekin rekhi piro pinam ngomong show dinamar kata nakapor ngajupun don kambha iya kene ki kintin im ya kata ka jigim le iya kata ka gam ba pinlong kan nuksa ka babahan nakam ta jong we ngin sekendo ipi hakwi pat ki video la hadu ko bye bye stay safe.